Hallelujah, Heroi try. Ngai kuble Christmas besok bad bakmen ye pi ki lok ki jor ki prab ngai bei ben yo sngo ye ki kubor hagan ke channel na go ke por sha ko ke por ka kubor Christmas ka banga don ban ye slok hagan ke sngi ka de sepang ka jing wan long brew ka ba phla ka jing wan long brew ka ba phla Naduk balas dang ka pertei ka jingwan long brew jang ki brew ka long lengba ka long ka long man. Kani ka long ka bala bubek daw blehi. On daw brew bat ka brew kinya long ka way kumta ki sayo ki kon ki Genesis ar pulai du ar pulsan. Andre ka jingwan long brew u Jesu u kon u blei te ka long shisha ka bapla. Ya ki brew ban ka haperte ka long ban penroy ya ka long brew man brew bat ya ka manjat man kenja Genesis we arfu prak bong tu dan nang ka batu dan nang roy Henry ya u Jesu kun jong play om ban penroy ya ka perte ha ka long kalong man Re la kai u ha ka dor ga bapla ya kaban penim bad ban suspa ya ki nongpop jong ka pertei baro akat ke banget hau kabanang kong ka mat hagan ga janmit ka bangin yeselok kalong ka jinyo tulpa bad ka jinyo ipau ka bapla ka jinyo tulpa bad ka jing ipau ka bapla u Isaya nong tulpa ba crow jong play hakis nem news pa andrupo hado news pa BC udon ka jiyo ipau ka bapla balay bon sa ka yauta u bapla da ka jingwan long ka bapla bad ba on pun on ka ha ka dukom ka bapla bom sngaula mudur ha ka long brew haka long brew man brew haka baduna ka di simpang kum ki brew balay ka long kum ta namar ba ka jad ben brew juda bad ka Jerusalem kalapang krew nadu slajat hadu senrong kli om don nang penki asu ong ka ktin ka jong blay kane kade ka jingo kade ka vision jong Isaya haga kitab Isaya way barsau ka boong ka judgment riu bapop upay lang balakia daga bomhok usumbai ginong les new ki khôn ki bapem snew kila I no yo try kila I ben yo tau ko jog Israel kila khlad no shadin namar bakari barke jai ben riu kam itusu yau tau bakot ubalang ublay unong tau nong bu ublay na margatao la perkat ban pentre kam dagaru kam ka baplae kumno ban walampat ban penkia ban penim ya ka baladono u isayaw la ut wat dalade baka ni ka jiwa ipau ka long ka basitam ya u arpo way ka lenong ka dekar ka ba ar ka baong kaji thupau kabasitom lapau hangau isayaw ang kaji thupau basitom lawan pau hanga Henry watla kajing sitom how no ye pau utaw bala tmuna bam yukut nam pansanya no ya kata bala tmuna bam yukut ban pendap no ya ka man pendap no yaka haga kitab Ezekiel kat ar gerenong kat ka ar pum reu hadu ar pu pra ke bong kum ne kaktin utrai gala wan pat hanga ka dohong ko kono breu hakmi kita ka banda ka ying Israel kia ong kata ka jitu pau ka bau yo I ka banlong anda bonsngi kabamut banlong ya ka bansawan baru noi tulpa ya ki por ke badang jengai namar kata tu ong haki komniu ong try u play
Anam pentut su ya ka wene ki ktin jonga. Henry ya kita ka ktin kabangan kren. On pendepken on utrai ublay. Hagaban pendep ya ktin balapan pau da ka jio ipau. Kabapla jongno nakino itulpa. Laju penpau yaka haki wei ki wei rude. Hau rang ba jingruai ka samu depit ru kala ong kumne. Sam kat sau kelonong kat kot kebe wei du lai. Baro ki briu haga pertei ki ong. Uba big ula ong halaga donut. Om donblay. Ki long ki ba pot. Ki lale ki kam ki ba ijli. Om don shu uba le babha. Utrai ula jungo arsut na beneng. Yau kon benriu. Ban kmi la don em mano. Bala sempang bala wat. Yau blay. Baro kila sakma. Kila kalaja klilang no. Om don shu uba le babha. Om don uweiru. Hau apostol Paul ru ublay ula persat nun sim. Kum gajing penpau bakan zaman sim. Banyo iya kane. Baam don su ubahok. Rum alai apulai ke boong. Namar baro kila lepop. Kila duk lana ay. Ya ka buram ka jong ublay. Kabar. Kajing ka kabapla. Laya tulpa baon sakha yau tau bapla. Baran kot kerteng ru yu u bapla. Isaya kendai ru kebong namar hangi lakha. Yau kun. La ai yau kun hangi. Kajing sencar kan lo halor keterpeng jong u. Baran kot kerteng yu u bapla. U nongsela. U blay bakrabor. U kpa kabam jukut. Us im kajing suk haleluya. Kamere baru Joseph. Ki buram ya ka an long kalong man. Ki laya tektin ongaktin kajong blay. Kamere kalaya tektin baru Joseph. Mathias iwe kat pra. Kamere kalapun kun om nau briu. Henry lapau bakalapun kun. Now mensin bakut. Mathias iwe kat pra. Umensin bakut. Ula dehi ublay. Namar ka ktin ublay ka ong. Umensin ublay. Udak mi halor ki Genesis iwe. Dukot ka banangkong. Kabaong ka jinglong briu. How Joseph ka don arbenta. Way syam. Sengaw langit ban pediang ya kameri. Namar kumno habau dang ya tektin. Kalapun kun. Ula perkat dan pelaj no jar ya ka. Namar ulong ubahok balubabha. Kuak ban pen benabriu ya ka ne. Kajing jia ya ka meri. Kane galong sisa kapa haki briu ban perkat. Kamtam haki bom ngai namar. Haki bom ngai hiwat kabadai nau bleru kim pediang dalai leru. Sisin kalaran kuwi kapor. Ngalatmu ban yalap ya way urang ba niam. Jong kibadang long kasi. Habagala persyang ban kedaw ya syau Jesu balau na penim jong kepertai. Wong penban hanga. Pingat yau Jesu. Jesu. Deuk pa Joseph. Namar bangadang kena samlah itu gipor ngampat sempang. Re kata kajing ong jong kalong kabapen sisa. Bau bleu badan bor. Nau Joseph kan Mary kalakayo kun. Hallelujah. Kabamud hiu ong. Bahkan Mary kalayo. Breu nawe. Kajing berkat breu bom la sempang. Pun ki breu ki balang ngok kumnuga Mary kapun kun habadang yetektin. Kiperkat bakalaya hab lepa baru Joseph namar ka jok ka bamanta. Wan anda habalay tektin ru. Kibriu kila dep yahap. Long ka pop na kabanta kito gibalay kum to. Hallelujah.
Nget ya kajing penpau lang ba kajing pos new ka bau angel walawan ban kren hau matu si wer pau ka baong. Henry habau dang pusan ya kini ki ru. Hak mi wangel try la pau ha kajing pos new dong. Ko Joseph Okono David wacha ting ban shim ha me ga Mary ka tengah jome dabai tai balapun kon hai. Long now mun sim bakut. U Joseph ula su ngebet. Ula su kongu bet. U Joseph ro ula long hiu briu bapla shisha haga jinget. Kani ka jinget ka day ban ya bot nuksa ya ka bau blela pan pau. Wat la ka day ka jing pos new. Day ban nget habaka pensisha ya ki dak baro. Lakayo Jesu ban penroy briu haga pertay. Be lakayo Jesu ban pen ya ki briu jong ka pertay. Matthew si way apu way ka bong. Kan karo yo kon men kot ya ka kerteng yo Jesu. Nabaun pen ya ki briu na ki pop jong ki hallelujah. U Jesu long nang pen jong ki nong pop hallelujah. Kamat kabal lai kabong kumne kadak kabapla habalaka yau nong penim jing yu Jesu Christ habalaka yau Jesu Bethlehem Judea menbawero ulong sim hak mi lawan Jerusalem na mingi sa Jerusalem usim Herod ulakiwin kiristat kilaki banwat yau klur ubalayat ban let yeng haka jakaba kha yau kila bod yau klur bat ula yeng haka jakaba la kha yau Jesu utau klur la ne haneng ka jaka haka bala don utau kulung kabamot u klur ula kedeu hang ne la kha yau kun jong ublay kirang baleng dok baro berkinong to ki padba ki le ki kolmar baliwat hang namar ki yo hukum nau Herod ki angel ka bneng kalawan pau kalawan pen pau hakiba ki ide ben pen pau banyetu uble ba klitam lele ulaya shimben tabha hagane ka por bala kayo Jesu semlawan dala ka met Henry la kren lang baga ding pos new. Haba la maham le paya ki na ubleh ding pos new. Bakim nam le pai pat show Herod. Kila le no sha la kari na ka we pat ka lenti. Ki reustan. Kim sham le pai show Herod. Ubleh la pen pai ki ding pos new kila le pai da ka we pat ka lenti. Ban nam yashem yo Herod. Inablang berat ke basa shalom si teng senyaw angel try lawan si sendon haki kaburamu try kalateng shine barasaw dong haki ke kila septing si kadia Henry ke angel ong haki WhatsApp ting da bahak mi ngawalam hapi aga kubor babha kajing men bakraw banlong haki brew baro Lukas kendai sipau upadba kabneng kidaya ro yau blay kida ongru kaburam hau blay hagi bajrong tam bat haga pertei kajing suka pedeng kibriu hagi baus ngau ba Lukas kalai katsau ladangin yai beteng ban kren ye kajing pla jong uba pla kanam kotsu tu ngin penkut no da kebapusan da keba perkat kat no long uba kraw bat kan no long uba pla uba dan bor hapdeng kajing long red keba pla kajing wan long briu jong u keba pla kajing thula pa na gamta jong u kalong keba pla kajing yo I pau lang ba kajing pos new keba pla bat kajing kha yo u ha ka pertei ka long keba pla ngilek men namar ulawan namar jangi ban ayangi kajing penim ban ayangi kajing sispa ude bapla wayangi kajing map yaki
ya ki pop ki jongi ulong bapla ula ai ki kular ki bapla hangi ya ki banget ban yo ki jingger khu na ulor kan lembat ngi haki por baro ula kular ban lor kan lembat ngi uble lembat ngi udai unang penim jingi Yesu Kristus on lor kan lembat ngi halakas ngi hadu ka bawai no ka perkai ula kular ban ay ka jingder kat jong ulembat ngi haleluya u Yesu long bapla la khai u aga dor ka bapla bat ulong u bapla haki ke baro ban ngi don ga jinge hagwe ka singil sawan pat chakne perthai haka dor ka bapla bat ngem yo u haka dor ka bapla haleluya Tran karku yakin egi slok kita kediat haka nega scheme manta ai kubele Christmas e pi baro haka kerteng jong nam penim jing Yesu Christ haleluya to tran karku amen but amen